Kipulit ke Taiwan kila ya thu baka wei ke breu kala buri ya ka met jong ukpa ha ka yingsa la jong tang ban yo kam ya ka pisa bai bam jong u ka baju poi man la ubnai ha po ka account jong u Henry ki bor penyai kim shem la pen pau kerteng ya ka te ka breu ka balaju im bat la u jong ukpa menta la san post nem ai kat kum ki khu bor la ong ba ki bor penyai Taiwan kila subas new ya ka te ka breu ha unai wing men sham snem na du ba ka te ka breu kam shem la priang breu shu ban rong hapo ka ying sa jongka bat kala khang wat ya ki briu ka ko ka khya bakin lech rong hapo ka ying sa jongka namar ka ni kate ka briu kala sha dan kuna hado kumba enti riu pau hajar tengka kumba chi spa ponsan paulak ha ka pisa India kumta loong ba kate ka jingbom ailat jongka ya ki briu ka ko ka khya bat ya ki briu jongka sarkar kalawan ra ya ka jing snokhya bat nakaliang ki bor penya kilap khandra bat sentiat ya ka ying sa bat ka jinglong jingman ha ka ying ka sem bat ka jing im jongka Henry laong haba ki he pulit kidang tokit ya ka shaphang ukpa jongka ka tei ka briu kala thok bat ka ong ba ukpa udon ha ka jakari temen namar ba kamla ban pej bat somar ya utang dala de shimet Henry anda haba ki pulit kila tokit bnia bha laong ba ka tei ka briu kala kren kalain bat kala yale ban kiar na ka tei ka nakate kamat bathok pat ba uhen men jongka ulayalam bat rihi no ya u pa jongki syaka kosik habaya dei bat kaniru ki pulit kilalap ba utei uhen men jongka le uladep yap na do san pos nem men chwa bat kam shemla don ru kanu kano ka jing tho ne sabot ba utei upa jongka ulami no na Taiwan na lor kani kate ka briu kala thok biang bat ong ru ba upa jongka uladep yap ngakum bakat to kat nesnem henre kam shem don pat ya ka sernat lani ka date certificate ban pen shisha ba ukpa jongka ulayam kum ta ong baki ni ki la penlong ya ki bor penyaj bat ki pulit bakin lek khenra bat talasi ka ying ka sem jongka ha ka bala shem ya ka we ka plastic tep nyot ka ba yong ka bala song ya ki shing breu bat la sngo thu baki de ki shing jong utei utumen ubaladep yap la slem henre na mar kate gabriel kala shu thep bat song ha kate ka plastic nang bahkan omdu ya ka pisa bai bam ka baju poi sha account jong ukpa jong ka bat bahkan yo ban pendon kam keloi kum baju long barabot ki start science bat ki doktor ki le thu bahkan shimpor hadu kum ba as ne mai ya ka met jong ubriu balayap bahkan kelash ing ne bakin sa tang kishing kibor penyai kilaya thu ba utei ukpa jong kate gabriu ude ubala shong thait nakakam shipai bat ubala trei kumba alpos nem hakakam namar kata ulayo ya kapisa shong thait ka bakat kum ka kerdan jong u habaya dei bat kani loong ba ki he jong katanat shipai ka Taiwan ki juyo ya kapisa bai bam kumno sau pho khandai hajar lai nyo pho khandai bat hakapisa India kala poi kumba iwei point ar punyo lak